Don arjat ki hagatin ke jong play ya kaba ngakwa ban pen shy ya ke sngi ke bamta bat kata ke dei ka Awria bat ke Klim ka Awria ka dei kata ka bau breu usong khan na gawai ka breu shakawai ka breu le si uthiet ya ka ni uspunon kam ya ka ni uspun biet ya ka ulet na gawai shakawai bat u ya shong kha pathar gumta kata ka dei ka Awria Henry ka Klim pat ka dei kata habau breu la shong kha na lor kata ka breu ka bau ya shong kha na lor kata ka breu ka bau la ya te jutang udon sedaka weipat la ni dasaki weipat ki kintei na lor kata ka tengah ka jong u kata ka dei ka Klim te balai bakawan kumta kata ka dei ka jingkeli hatu breu kwa ban im shisha kum kata ka jingim hatu breu kwa shisha ban long kumta Neng kwa banong ifi kini kasngi umdan wei breu kwa ban im ka jingim Awria umdan wei breu kwa ban im ka jingim ka Klim namar hadin ka Awria kam juan ra jing sok hadin ka Klim kam juan ra ka jing sok ka donbet ka ne ka mensim jong ka jing penrem usoitan upen ngobang andala bang kata ka kam upen selang upen pangro padeng ta kini kisngi ki bamenta kalong ke ka basngosi namar ka Awria kawan ka jingpang HIV kawan ka jingpang kaban pentang senan ban persusi senan hadu busoitan un penrem ong peniap no senan ya ladi tadi tang kwa banong ifi kini kasngi ka bamenta sngu thu bhai kini kintian Awria bat ka Klim tadi ta utra mishum la khot yangi bangin le ka jing le Awria nem mishum la khot yangi ru bangin im ka jing im ka Klim balai baki breu ki ngat hang ni kadau kalong bak ki entertain ya ka pop ki entertain ya ka pop kumno entertain ya ka pop nga nget be la da phi tip na phim tip yu blai ru han reu blai la da bo api ya umen sim ke jing tip lam bo umen sim ke jing tip lam ude umen sim ba khot jong blai kata ka alam le ne kata ka jing pen sawa kata ka baje ka ba pen pa ha ba phi sngu thu be ba phi bakla ne ka Bantei u blai la da bo lu pa kata ka jing tip lam tadeng ta u breu la da open yap no la da off no Yau ne u alam, lani u off no yau tau shabi. Kabapen pa ia kata ka jing sawa, ban ai alam ba kamdei. Lada u off no te u im ka jing im kaban long kumta. Padeng tau bleu la de bu lupa ia kata ka jing tip lem. Wat ai ban peniap no ia kata ka jing tip lem da fi off no. Nga sngobi kan ni sedang nengkong kan wan be. Kamlong kan ni ka kamlong ban le kum ni. Lada fi ong a kam lele. Tadeh yang taken. Papensa im ka jing impat ka ba Awria uwei na kita udai ubangi juet tip ha ba utau de Samson usultanat banya party usultanat banya lekmen bagi perlok ge jongo kam tam bon yo ka breu bon yo ka kenthai wow thro ba ge party ki balong lavish parties badeng ta ba fin de play ka tin ge jong play fin lap bagi kimi ki pa jong u shisha ge breu play kla maha me u han reu sngo ba bo klan u biang huang kam lele nga de u reu play Bang andale kan ni kamlum lei yang ah. Hoi shau bleu don rekat badu henrei open yap no kata ka jing tip lem ke jong o. Da ka ba ulet na ka wei ka breu hadu bo da poi. Hang ni ka breu ka kham ba kata ka de ka delela. Mu umut bin le ka bat karu. Henrei penban usai le ka bat ka. Tadei tang kwa banong ifi. Wanu mi le ka ba ka Awria. Yo ba ka Awria kan ni le ka bat pi. Wan ni le ka bat ka Klim. Yo ba ka Klim kan ni le ka bat pi. Tadeng ta habai pipet bagi jong ki khmat ke sufi ibang o kapen skun lese kapen min yang kreat ni pi wa pi ka to lese kapen kendek ke sadam ke sufi lese kapen mi tadam ki skor kapen yang snyok ke jong fi ha pi gum ta ge kapen he ki khmat sufi teng sungun mi no ki khmat ro namar bakalong exciting ha bapet padeng ta la pi pet ba yai pet ken ma bo soitan kwa ipi ro ne iki practicals ban le shisha no ika bokum kata balai ba ki rip cases ki kill balai ba ki wan kat kini ki jaklia ka bangi i na ka singi shaga singi kadau kolong ba upaman upom da kini ki jing jaklia upaman upom da ka pornography upom da kini ki aki ha ki Facebook ha ki internet ka jongi ba da shisha kita ki bangop da shisha kin ngam jalop tadeng ta kwa abnong ifi ka singi lesi fila ngop ha kani por ka bamenta fi sngap ye kani ka jingkren nang kwa amnong fi dang don kalat fin lat mi no na kani ka kam wanam le shu ye kani ka Awria wanam penjat shu iki kintai lesi fila penjat
Di ba bon ki kan thai, han ra hadu man ta pat pi sngo ba phim dan jing hon ni. But what's the point? Dan jing man toi ro phin le Awria. Tang teng phila thai ban le Awria ro. Phila sukwa ban pej noi ka Awria. Tading tang kwa ban ngi fi ni ka sngi ka ba man ta. Ka jong ni ka perthai am kam ai jing hon. Kam ai jing hon, kam ai jing kemen, kan wan ra ban ya ka jing pen rem. Kan wan ra ban ya ka jing yap. Nam ta ka ji im ka jong fi. But na habang kren chapang ka Klim balai ka Klim. Ka Klim ka long nalor ba phila don yu tengah ni ka tengah. Ba pi pinang sung tenat pat ban long perlok. La dau shinrang hoi udan la ka jong ka tengah ba udang don ya ka girlfriend ni ban long ta ken ban shia text ni ban shia kren how office but ban share ki personal things. Ban share ma phile you pi ba ma you ban long intimate nga kwa long fi la da phila isong Khryiem am what you done boyfriend. Ni what you done girlfriend. Kita si usai tanu penon kam ya kiro mo la da fi deu shinrang breu kan don ka kan thai ka ban le e je fi. Kanon kan thai ka le se ka tin ka ba jam ka ba jali cha le de se ka ba kham itnat ban ya ka tengah ka jong fi. Pi mudur be ani la ka tengah jonga ka long kan ni te la bas. Le se ka tengah ka jong fi ka kham barbau le se ka ni ka ba jam jai jai. Pi oni kham la ka ni. Ba si sin pi ong kham la ka ni fi long perlok am fi la kot. Tadeng ta fi la jit tu ka tengah jong fi la ka barbau ma kana ya sya la ka ya sya. Marmano bajet de bajet ma pi. Talera ma pi ro kum ka kan thai. La pila ajit tu ubriu jom fi la se bu ai utang lang le ikam sneu phya ban ya sha namar de ma phi te bajet dan pun bore fi na dam tadeng ta ya sha ba ke jin sha jom fi ka long ba fin dwai tadeng ta what I ba ushin rang undan ya ka girlfriend la ne ka kan thai kan don ni boyfriend what you text wa am no what you text manong pile you pi wan se e jayo e wani kli pang ki kun kti no shia kren ba hai bai la byang tadeng ta Lada pidon ya ke tengah, mapi commission rang share ha ke tengah ke jong fi le ke tengah ka la ban share ha Khryiem jong ka ba ding ta kwa ban fi. Wanum dan extra affair. Namar kan ke extra affair pin salong ubriu ba per. Namar balai film keren bahas ke tengah pin sale jengai bal kam ta kom ba ulong Samson. Bo wile kai. Hadu ba undam mat la senan. Wile kai. Bat ka Awria. Wile kai ba ke breu wile kai. Bai la jong ka jing em dala le kai shisha ka ni ka pop yo pat am upoi shisha sha ka jing klem ran tadeng ta ki eki jong ka prathai fi sung tho ba ka man sim jong fi kam sha fi sung tho ba ka man sim jong fi ka khang bleu la bu lu pa ka ta ka jing te la fi wan no mi le persha ka jing te blam ka jong fi la fi la tip le ktin jong blai praise the lord ktin jong blai ka hi kai shibun ba lor ka ta tadeng ta wat ju le persha ya ka e ba ka man sim jong fi ka ong em tadeng ta la fi tip ka ni ka long ka ba persha wat num gele persya wat num off no ya kata ka man sim ka bakran ni fi ngai tran kar khui fi ka ni ka sngim ta la fi kwa ba fi nyo e ka jing em ka basuk la fi kwa ba nyo e ka yilong ying ka long sem ka bakman ka ba no fi long khoi ha khmat ubriu ba long khoi ya khmat jong blai wat num em ka jing em ka ba Awria wat num em ka jing em ka ba Klim kata baro kan yalam ya fi sha ka jing jot Ktin ke jong blai ka ong dan kelenti ka ba ibet shisha yu breu da le kam ngi lei ka ong ktin jong blai han ka bakut ka long ka jing yap tadeng ta wa num ya kelenti ka ba kelot wa num ya da kelenti ka ba pi sngo ba ka byang ba markat ba jing ya kelenti ka nang khem ka nang kelan ba ka nang jerwat ba ka nang sosat ba ka ban lam ya pi snan cha ka jing yap tadeng ta imbet ka jing em ka ba pen so bha yu blai ba ka pen so bha ro ila di mdei hagi e jong ka ni ka do dan persubhai ki bolong persya yu blai ti jublai gong persubhai le di how try ne persubhai di hag ni ka perthai persubhai le di how try tu a he me ya ka jingkwa ka donot ka jome tengah ngai pidan shibun ki jingkwa ka donot ka wei na kita ka dei bo try when I fi ka jing suk ya ka jing kmen ka jingkwa ka jong fi la fi yo spa fi yo poem la fi dan jing suk nem dan jing mut ram la fi dan ka jing tem ka jing fi yo spa ka poem la ka yin ka jong fi ka jat la da phim dan jing hon ha ga yin ga jong fi am phim dan jing man toi tu spa ga pho ga jong fi ta de hing ta la fi dan ya ga jing e fi dan ga jing tli fi dan ga jing su tho jing mat la fi dan ni ga ta ka man cmm ka ba klo ya ga yin ga jong fi ka dan ga jing kharoi ka dan ga jing pha ka dan ga jing sai sa ta nga dwai bo tran ka khui fi ga ga si to long fi ki bre ga ba start la fi la Awria e no e ta ka Awria la fi dan Klim e no e ta ka Klim ba to long fi ki bre ki ba khoi ha khamat jong bre ba khamat jong ble nga kwa ban dwai ha ga ni ga sngi ga ba man ta bo ble un ai fi ka ta ka bor ba fi la ban e no ba dan pring jong fi ro ba fi nom le e ka ta kai tu ngi dwai ha ni ga por try ga wan khamat jong me ba man ai bor go try ni ki khon gi jong me
Try Jesus de me ba ai bore ki. Bam light no ki na ka Awria ki sngo ba ki sngo bang ban em ka jing em ko ba jaklia ka jing em ko try ka ba sngo ko ba pen sngo bang sngo ko ba ka wan ai sa ka jingon rei try ngi tip ba ka ta ka jing em kan wan ra ya ka jing thang ya ka jing pang kan wan ra ya ka jing so sat kan wan ra ya ka jing kordit hadin namar ka no bang na ka pop kanom la bon wan ra ya ka jing em lene bon wan ra ya ka ta ka jing ba try bor ni kon jema kin light no na ka Awria ba na prin jokir ki bala don ka Klim ki don extramarital affairs ablay nga duay ka tenge jong Jesus kim kwa la try ndray ki la ngop te try nga duay ba try men pelaj ki kon ki jong me try ni por nga snow ablay hallelujah ka don ka office nga snow try hallelujah ni ka por ka don ni we breu ablay haladon lu tengah hayeng ndray ka dang don ya ka jinga dai bu way pa breu try nga kren try means ni ka breu bakan light no te try no breu bu no breu nga snow ba u blackmail ya pi hallelujah nga dua ka tengu Jesus kfinda light no kong na ni ka jing chate nga snow udan no breu ka ni ka por bu chate ken hoi umla ban plai ka tengah handrai bun sin ula mut ban i no i ka ni ka tengah ka jing na maru la yo pa i ka ni ka way ka breu try ka tengu jong Jesus nga pan sange no i ka bugum ka taro try hallelujah kini ki kon jeme glai dap ite jutang try khmat ubreu khmat jeme ublai ba try o ka de ka jingyap ka bala ampen khlat iki kam dei ko try ka Klim ka ban pen khlat ngala krena ka tenga jong Jesus ngam kwa ko try bani i ye ka jingya tho arsin lai sin malong ublai ko try ba hit iki divorces malong ublai ko try ba isi ye ka ta ka jingya tarkot ablai made ublai ko kon try hallelujah mekwa aku kena try ben restore ablay ki ladon ke huri hura yang asam ladon kata gi jerut yang dei mame ko try ben restore ya kata man ra pa ing jing men ka ngam la ban mudur ko try habakilai Nongkhryiem try hoi habakilai ya pliu jing habakilai le it ro try de ki tayo bar ki bon benai rai kumno ka la ban wan ra ka ne kan ka jing apa ya pedeng juki kata ka bamla long la no ro ka de ki jing try ka jong syaitan pa try nganget ko ra memele ki kamba nam tan ki khon ki jong me ablay hallelujah try abe to ke jing ik ban kong kan wan pat ba try kin long khoi ablai hallelujah ba ke jing thia juki kan long ka ba klambit tingit ong ka tin ke jame ngada duai ngada kar kho ablai ni ki khon ki jame ma ai ke jing job ki ma ai ka bor juki kin im ko try ke jing im ka ba light loit na do ka ne ka sngi ka bamta ha ka teng Jesus no pnem amen but amen amen try pa light loit ya feel of sha te ka Awria try pa light feel of sha te ka ne ka Klim try ai fi ke jing im ka ba thamai wan ai fi ka bor ba phila man mi no snan nang ta try pen kut no is nan ye kita kinjri ki bate fi film balai lo fi dan kami jing drive filan phone ngi ba filan man ngi sang ni ka office jing ro ngi open Nongthymmai Nongkhryiem ha ka prayer center jong ka Potternet ngi don hang ni do sngi ba ar haro ka sngi sa jan jo tio instant em ni kan do fi kublai shi won ngi skin do pat try ku fi amen